Sa shisien pat paralok la wan nga ai khublei bad nga pynsumar ruh ïa phi iwei pa iwei baroh ki paralok sha kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Bad khlem da pynslem paralok mynta, to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha. Ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da i Bah P L Lyngkhoi, i Bah Kynjai, Bah W Marngar bad i Bah D Thongni. Bad ka jaka ka dei hangtei hapoh Lawjylliew, ha ka pung jong i Bah Nah Dining, West Khasi Hills District. Kane ka pung ka don harud jong ka surok bah kaban leit na Nongstoiñ sha Mawkyrwat. Bad yn sa pynkhwai ar tylli ki pung. Bad ka tarik ka dei ha ka 6 tarik bnai ba 6, 2026. Bad ka por ba sdang khwai ka dei naduh ka por 9 baje mynstep. Bad yn sa pynkut ha ka por 2:30 nohphai sngi. Bad ka dor jong ka tiket ka long 1500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Te paralok la wan mynta, to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingkhwai dohkha hangne hapoh Lawjylliew. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Lawjylliew ka long da ka pisa kaba long 5 lak tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 2 lak tyngka. Na ka prize kaba lai 1 lak tyngka. Na kaba saw 1 lak tyngka. Na kaba san 1 lak tyngka. Na kaba hynriew 20,000. Na kaba hynñiew 10,000. Na kaba phra 5,000. Na kaba khyndai 5,000. Bad na ka nombar kaba 10 ruh kumjuh ka long 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok la wan ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Mynta paralok la wan ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 30. Bad naduh ka nombar kaba nyngkong haduh ka nombar kaba 30 ka long 4,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize, naduh ka nombar 1 haduh ka nombar kaba 30. Bad ha katei ka sngi kan sa don ruh bad ka lucky draw. Te ki paralok, ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïashim bynta na ka lucky draw ha katei ka sngi. Bad yn shah ban buh jaka ïa phi da u siej lane da u dieng ha ka por 12 baje mynsngi ha ka 5 tarik bnai ba 6, 2026. Kane ka dei ka sngi buh jaka ha ka 5 tarik bnai ba 6, 2026. Bad nalor ki dohkha rim ba bun, yn theh thymmai biang sa 7 kwintal ki dohkha ha ka 29 tarik mynta bnai ba 5, 2026 ha ka por mynstep. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na katei ka pung. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Te paralok la wan, lada phim shai ïa kane ka notice, te sngewbha sa phone ha kine ki nombar phone kiba la ai harum. Lada phim shai, sngewbha sa phone sa kylli na kine ki nombar phone kiba don ha kane ka notice. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai. Lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.